lyngba ka jong nga kum u president. Ngi pynrem jur ïa kaei ka jingjia hapoh Shillong, khamtam ïa ka jingshah kem bad ka jingshah hiar thma jong ka office jong ka Khasi Student Union Central Body. Haba ngi pynrem ïa kaei kaba ka jingleh jong ki pulit, khamtam ïa ka jingkem ïa ki nongïalam jong ka Khasi Student Union, naduh u president, u general secretary bad u vice president. Kane kam mut ba ngi pynksan ïa kaei kaba jia ha kato ka rally ka jong ki da ka bike. Namar kaei kaba jia hangto ngi la i ka don kaei kaei ka jingjia kaba ngim lah ban pdiang hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi, hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kino kino ki jingïakhih ki dei ban long kiba jai jai. Hynrei ngi i ka la don ka jingkulmar kaba mih ha kito ki jingïakhih. Bad kine ki jingmih jingkulmar ka wanrah ruh ïa ka jingïapher hapdeng ki artylli ki jylla, hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Hynrei ngi kum ka seng ngim don ban ong ei ei halor kane ka jingjia, hynrei tang kawei ba ngi kum ka seng ngim lah ban pdiang ïa kum kine ki jingjia. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ka seng hi ka long ba balei ki pulit ki kem ïa ki nongïalam jong ka Khasi Student Union khlem kano kano ka jingtohkit lane khlem kano kano ka inquiry halor kato ka jingjia. Shibun ki jingïakhih ngi kum ki seng bhalang ngi la ïakhih hapoh sor Shillong. Ki la mih ki jingkulmar hangne hangta, hynrei ngim pat ju ïohi ba ki pulit kin hiar thma ïa ka office jong ki seng bhalang bad ban kem ïa ki nongïalam kiba ha khlieh duh. Bad kane kaei kaei ka pynsuba jur ïa ngi kum ka JNC ba ïoh lehse ka don kaei kaei kaba sha lyndet. Ha ka jingshisha hi ngi ruh ngi long ki nongïalam seng bhalang. Haba ngi pynlong ïa kano kano ka jingïakhih, kawei ka jingangnud ka jong ngi ka long ban pynsngew ïa ka sur ka jong ngi lane ban pynsngew ïa ki mat jingdawa ki jong ngi, bad ngim kmen haba mih kano kano ka kynrum kynram lane kano kano ka jingïahuri hura lane kaei kaei ka jingbym shongsuk shongsaiñ. Hynrei ha kane ka kynti ngi ïohi ba ki pulit directly ki kem ïa ki nongïalam khlem da pynlong ïa ka jingtohkit, kata ka dei ka point kaba nyngkong. Bad kaba ar kaba ngi kwah ban pynpaw hangne ka long ba naduh ba wan kane ka Shree Cement hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam hapoh East Jaintia Hills District, ngi la ïohi ba shibun ki kynrum kynram ki la mih hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaba nyngkong eh kane ka Shree Cement ka la wanrah ïa ka jingïapait arliang hapoh ka elaka Nongkhlieh, ka la wanrah ka jingïapher jingmut hapdeng ka elaka Nongkhlieh bad ka elaka Sutnga. Bad ngi la ïohi ruh ba ha kane ka public hearing kaba dang shu dep long ha ka 30 bad 31 tarik, naduh kato ka sngi ngi la ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka sorkar jylla lyngba ka police department. Ngim lah ban kynnoh ïa ka police department wat la ïa kine ki kam la leh lyngba ka police department. Namar ha kaba khatduh ngi sngewthuh ba ka police department ka dei tang ka tnat treikam jong ka sorkar jylla ka jong ngi, jong ka sorkar Meghalaya. Bad ki pulit kin ym leh kano kano ka kam khlem da ïoh bor na ka Home Department lane na u Home Minister lane na u Chief Minister ba don burom jong ngi. Naduh ka 30 tarik, naduh ka jingkem ïa ngi ki nongïalam jong ka JNC, ngi la ïohi ïa ka jinglong aggressive jong ka government lyngba ka police department. Bad ka jingïoh lad jong kine ki mafia ban pynjulor ïa u surok, ban lun maw ïa kiba wan ban pyrshah ïa ka public hearing. Bad dang mynnin ngi ïohi ïa ka statement ka jong une u secretary bad jong u Dolloi jong ka elaka Nongkhlieh. Ki leh kumba kim tip ei ei halor kato ka jingjia ha ka 30 bad 31 tarik. Ki ong bahana ki la khot ïa ki nongpyrshah bad ki nongkyrshan. Ka jingkylli ngi kwah ban buh hangne na ka liang ka JNC, uei uta u Dolloi bad uei uta u secretary jong ka elaka Nongkhlieh ba kin khot ma ki? Hato dei ka elaka kaba conduct ïa ka public hearing lane ka pollution board lane dei ka office ka jong DC? Phi, kane kaei kaei ka don ka daw sha lyndet kaba kine ki briew ki shlur ban kren haduh katne katne. Bad haba ngi phai pat sha ka jingkem ïa ki nongïalam jong ka Khasi Student Union hynnin ka sngi, kane ka pyni shai ba ka don kaei re kaei ka bor kaba sha lyndet kaba pyrshang ban pynjar jar ïa kane ka sur ka jong ngi kum ki trai ri ki trai muluk. Bad kane ka dei ka buit jong ka sorkar ban pyntroiñ, ban pyntlot, ban pynduh pyndam ïa ki jingïakhih jong ngi ki seng bhalang. Bad ngi suba jur ba kito ki briew kiba pynmih ïa ki jingkulmar ki dei, ym dei ki dkhot jong ka KSU. Namar lada kam don ei ei sha lyndet, kumba nga ong mynne, nga ban shu ban ha kajuh ba balei ka sorkar ka hap ban kem directly khlem da don kano kano ka inquiry. Phi, haba nga puson ïa kine kiei kiei kiba jia naduh ba wan ka Shree Cement, ka don kaba shon ha ka mynsiem ka dohnud ka jong nga, kaba wan na ka ktien ka jong U Blei kaba ong ba ka jingrahah spah lane ka jingbeit spah ka dei ka jingsdang jong ki jingsniew. Bad haba ngi phai sha kaei kaba jia hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam naduh ba ïalam, khamtam ïa ka party kaba ïalam ïa kane ka sorkar, ka party NPP, ngi la ïohi haduh katno u nongïalam ba ha khlieh duh jong kane ka party, u Sir Conrad Sangma, u thrang ban kyntiew ïa kata ka party ka jong ki sha kiwei pat ki jylla da kaba ïashim bynta ha ki election kiba pher kiba pher jong ki jylla kiba don hapoh ka North East. Bad ngi sngew, ngi don ka jingmutdur ba kane ka Shree Cement, kane kawei na ki company kaba bei tyngka ïa kane ka party kaba ïalam ïa ka sorkar hapoh ka jylla ka Meghalaya ka jong ngi. Bad dei na kane ka daw ba ka sorkar ka pyndonkam ïa kita ki bor ki jong ka kat kaba ka lah lyngba ka police department ban pynjarjar ïa ngi ki nongïalam seng bhalang, ban pynjarjar ïa ka sur jong u paidbah. Hynrei kawei ngi kwah ban phah ka message sha ka sorkar, kynmaw ba ïa phi la jied da u paidbah bad ka por ka jong phi ka dei tang 5 snem. Lada phim synshar hok, lada phim pyndonkam hok ïa ka bor kaba U Blei u la pynkup ha phi lyngba ka jingjied jong ki paidbah ïa phi, ka por kan sa poi ba une hi u paidbah uba pynïeng ïa phi, une hi un pynhiar ïa phi. Kumta ngi phah ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar, phi lah ban kem ïa ngi, phi lah ban pyntieng pynsmit ïa ngi da kita ki bor ki jong phi, kynmaw ba phin ym lah ban pynduh ïa ka mynsiem ïaleh, phin ym lah ban pynduh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba la hiar pateng na ki khlawait jong ka ri, naduh u Syiem Tirot Sing, u Kiang Nangbah bad kiwei kiwei ki khlawait ki jong ngi. Kane ka snam jong ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka hiar pateng bad ka ïaisah, ka ïaineh haduh kine ki sngi kiba mynta. Wat la bun kiba kynthoh, wat la bun kiba kynnoh, hynrei ngi ngin ym ran dien. Bad kumba phi la tip ba ngi hi na ka liang ka JNC, ka deadline ka jong ngi ïa ka state government kan kut ha kane ka 23 tarik. Bad ngin sa shong ïa ki jingïalang kiba kyrkieh ka jong ngi, bad ngin shim ïa ki sienjam ki jong ngi kum kita ki dak ki jingïakhih kiba jai jai, ban pynpaw sha ka sorkar, ban pynpaw sha ka pyrthei ba da lei lei ruh em ngin ym lah ban pdiang ïa kine kiei kiei ki jingshah ïuhroit, ki jingshah thombor, ki jingshah leh bor, ki jingshah knieh jubor jong ki jaka, jong ki pradoh ki prasnam ki jong ngi. Bad ha kaba kut jong kane ka statement ka jong nga, nga kyntu ïa phi ki para ri, ki paradoh, ki parasnam ki jong ngi, ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, u Khynriam, u Bhoi, u War, u Maram, u Langam, u Pnar, ba phin puson bad ba phin peit thuh bha ïa ka jinglong jingman jong kane ka sorkar, bad sa bishar ma phi kaei ka sienjam kaba phin shim. La ngin long kita ki nongpeitkai lane ngin long kita ki nongïaleh na ka bynta ka bha ka miat jong ka pateng, jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun, shihajar nguh.